Ai khublei ïa phi baroh sa shisien ha kane ka por lyngba kane ka khubor na kane ka tyndong. To ai ba U Blei un don ryngkat bad phi, em ka jingai ïa U Blei ka dap biang ïa phi. Uwei pa uwei baroh ba ïohsngew lyngba kane ka khubor. Kane ka por nga ai ka khubor shaphang ka jingpynsleh. Kaei ka jingpynsleh? Kane ka jingpynsleh ka dei ka jingai kaba kyrpang ka jong U Blei ïa ki briew ki jong u da U Mynsiem Bakhuid. Ka dei ka jingai kaba kordor tam na ki jingai baroh kaba U Blei u ai. Kaba kordor tam ka jingai ka dei ka jingpynsleh kheiñ. Te kane ka jingpynsleh ka wan da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Bad U Mynsiem Bakhuid u ai ha ki briew ki jong U Blei ïa kaba U Blei u la jied kyrpang ba ki dei ban ïoh. Bad namar kata ka jingpynsleh ka dei kaba da U Mynsiem Bakhuid hi. Bad ka jingpynsleh ka ïapher na ka jingktah. Haba U Mynsiem Bakhuid u wan, ki don ki briew kiba shah ktah ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad haba U Mynsiem Bakhuid u ktah ïa ki briew, ki briew ki mad ïa ka jingluit ka dohnud, ki mad ïa ka jingktah ban sngewthuh, ban ïohi ïa lade ba ki long ki nongpop. Nangta ki sngewthuh ïa ka hok ka jong U Blei, nangta ki sngewthuh ruh ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid ban pynsngewthuh ïa ki briew shaphang ka pop, ka hok bad ka jingbishar. Hynrei ka jingpynsleh kam dei ka jingktah. Ka jingpynsleh pat ka ïapher na ka jingktah. Ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid lada ngi ong ha kaba paw shabar. Mynta lada ngi bat ïa u sohñiamtra, ngi ïohi ba une u dei u sohñiamtra. Ha kane ka aïom ba don sohñiamtra, ngi ïohi ba u sohñiamtra u long ba ibang bha, ba ithiang bha. Bad ngi shim ïa uto u sohñiamtra, ngi ktah ïa ka. Nangta ngi lah ban khoh ruh plie ïa ka snep jong u, bad nangta ngi shim ïa ki symboh jong u sohñiamtra, ngi ktah. Long kaba ibang ba ithiang bha ban bam. Kato ka mynsiem jong ngi ka la sdang ban um, ka dohnud jong ngi ka la sdang ban tuid, nangta ka shyntur bad ka ryndang jong ngi ruh ka sdang ban um lang. Namar ngi ktah ïa une u sohñiamtra, u long ba ibang bha. Kata ruh ka dei kaba paw shabar ïa kaba ngi leh ha ka doh. Bad kumjuh ruh ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid ka long kumta ïa ngi. Hynrei ka ïapher na kaba pynsleh pat. Ka jingpynsleh pat lada ngi batai shaphang kata ka jinglong ka jong u sohñiamtra, ka dei ka ha ka doh pat, ka dei ïa kaba ngim dei tang ban ktah, ngi ïohi ïa u sohñiamtra, nangta ngi khoh ïa uto u sohñiamtra, ngi plie ïa ka snep jong ka, nangta ngi shim ïa ka symboh, ngi peit, ngi ibang bha. Bad hadien kata ngi da ithuh ba u dei u sohñiamtra, ngi ithuh ba u long ba shngiam, ithuh ban ibang ban bam. Lada ngi ïehnoh hangta ngim bam, ka dei tang ka jingktah. Hynrei ha u mad ïa uto u soh, da bam syndon, ka rung syndon shapoh, ka shngiam, ka ai ka jingshngiam, ka ai ka jingbang, ka ai ka jingsngewhun. Bad kata keiñ ka dei kaba ngi mad shisha. Bad kata ba u dei shisha u sohñiamtra, ba ngi da don ka jingsngewhun haba ngi bam, khamtam haba tyrkhong, haba shit ka sngi, ngi bam, ngi shngiam bha. Kata keiñ ka dei ka jingpynsleh kaba kynja mynsiem. Ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid ka long kata. Kam dei tang ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid, hynrei ka jingpynsleh. Ka jingpynsleh ka dei kaba rung syndon shapoh. Kam dei tang ka jingktah, hynrei ka dei ka jingrung ka jong U Mynsiem Bakhuid shapoh, bad u pyndap ïa nga bad ïa phi. Ka dei ka jingpyndap, ngi lah ban ong ka jingpynsleh ka dei ka jingpyndap syndon, kaba hiar syndon da ka bor kaba khraw ka jong U Blei da U Mynsiem Bakhuid sha ki briew keiñ. Bad ki briew kiba mad ïa ka jingpynsleh, ki ym kwah lano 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 ruh ban duh noh ïa kata ka jingpynsleh. Namar kaba bang tam jong ka jingim, kaba sngewhun tam jong ka jingim, ka dei ka jingpynsleh ka jong U Blei. Ha kiba mad ïa kata ka jingpynsleh ka jong U Blei, ki shem ba ka dei kaba thiang tam ha ka jingim, ka dei kaba bang tam ha ka jingim. Bad ki briew tang shu duh ïa ka jingpynsleh, ki long ki briew kiba babe shisha shisha junom. Ki long ki briew kiba sngewtyrkhong ha ka jingim. Kam don shuh ka jingsuk ha ka jingim. Kam don shuh ka jinghun ha ka mynsiem. Phi kynmaw ïa une u Samson, mynba u long u briew ba la pynsleh da U Blei. Bad haba u duh noh ïa ka jingpynsleh shipor, namar u la ngop ha katu ka samla ka Delilah. Bad namar kata ynda ba u la duh ïa ka jingpynsleh, u duh noh ïa ka bor, u duh noh ïa ka jingkhlaiñ, u duh noh ïa ka jingkmen, u duh noh ïa ka jingsuk. Ki khmat jong u ki long ki kylla long kiba la matlah syndon. Ban symbolize, ban pynithuh, ban paw nabar ki la shah khlong ki khmat ki jong u. Hynrei ka jingshisha kam dei katu ka, tang katu kaba la shah khlong ïa ki khmat ki jong u nabar. Katu ka pynpaw khamtam ïa kaba jylliew Ka khmat kaba kynja mynsiem jong u ruh ka la dum ngaiñ. U la duh noh ïa kata ka jingkmen bymjukut ka jong U Blei. Bad hangne u sdang ban thrang biang, ban sliang biang, ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ban ïoh pdiang biang sa shisien ïa ka jingpynsleh. Namar u sngewthuh ïa ka jingkordor jong kata ka jingpynsleh. Phin ïainguh ïa U Blei, U Blei u ai ka second chance ïa u Samson. Ba u ïoh biang ïa ka jingpynsleh, ka sngi kaba kut ka jong u. Ba u la ïap ryngkat bad ka jingpynsleh hapdeng ki Philistia. Ïohi kane ka ktien jong U Blei, ka Samuel kaba nyngkong, ka lynnong kaba 10, lada ngi pule ka dkhot kaba nyngkong ka ong, te u Samuel u la shim ïa kata ka tyndong umphniang bad u la pynsleh halor ka khlieh ka jong u Saul. Bad namar kata u la doh ruh ïa u. Bad u la ong ha u Saul, hato U Blei um shym la pynsleh ïa me ban long u nongïalam na ka bynta jong u? Sngap, u pynsleh da ha kaba paw da ka umphniang. Ngi ïohi hangne ba u Samuel u pynsleh syiem ïa u Saul, u Saul u dang samla bha ha kata ka por, bad um tip ei ei ruh em ba u Samuel u ïakynduh ïa u ban pynsleh. Ba U Blei u la don ka jingthmu ha ka jingim ka jong u. Bad mar ïa pynsleh u Samuel da ka umphniang, da ka tyndong umphniang, u thiah nangne na khlieh. Bad kane ka umphniang ka tuid ha ka met ka jong u, naduh shñiuh ka tuid ha ka met ka jong u. Kaba paw shabar i kumba kane ka umphniang, i kumba kam don bor ei ei ruh em namar ka paw shabar. Bun ki briew ki ong kane ka long tang ka dak shabar, ka long tang nabar. Hynrei kata kaba paw nabar ka trei shapoh de. Ba ka namar ka ïeng na bynta u Mynsiem Bakhuid. Te ka Baibl hangne ka ong ba ha ka dkhot ba 10, ba u Samuel la kren ka jingkyrkhu shaphang jong u. Mar ïa phai noh u Samuel, u leit phai sha la shnong ban wad ïa ki kada jong u kpa. Mar ïa phai dien na u Samuel, te ka Baibl ka ong hangne dkhot ba 10, ba U Blei u la ai ha u Saul da kawei pat ka dohnud. U Saul u la ïoh pdiang da kawei pat ka dohnud, sngap. Bad u long briew ba dap da ka jingkmen. Kata ka jingpynsleh kaba u Samuel la pynsleh da ka umphniang ka la jia pat ha u Mynsiem Bakhuid. Ba la pyndap, u Mynsiem Bakhuid la wan jur ha u Saul. Ba u la ïaid ïa kato ka lynti, u kynduh ïa ki nongïathuhlypa kiba hiar na u lum. Mar ïakynduh ïa ki, u Mynsiem Blei la wan jur. Ba u la ïathuhlypa hapdeng jong kita, sngap. Namar kata ha kane ka kitab Samuel ka lynnong kaba 2 ruh, ka kitab Samuel kaba nyngkong lynnong kaba 16 lada ngi pule, ïohi ruh hangne ïa ka jingpynsleh ïa u syiem David. Te u David u dei u khun khadduh jong u Jesse. Kynmaw ba u Jesse u don phra ngut ki khun shynrang. Bad haba une u Eliab u khun nyngkong uba jrong ka rynïeng, uba i khaiñ, uba i dei ban long shipai, uba i dei ban long syiem, u ïakynduh ïa u Samuel. U Samuel u rah da ka reng umphniang. La thep ïa ka umphniang ka reng. Bad mar ïa wan u Eliab, te u Samuel ong, une u ha khmih uba la sleh jong U Trai, u don ha khmat jong u. Te hynrei U Trai ong em, mem wat pynsleh ïa u, ha khmih, wat khmih ïa u namar U Trai u la kyntait noh ïa u. Naba U Blei um shym la peit kumba peit u briew. Sngap, u ong wat peit ïa ka rynïeng ka rynïot ka jong u, wat peit ïa ka dur khmat ka jong u. Naba U Blei u ïapher ban peit kumba peit ki briew. Ki briew ki ïohi tang ïa ka dur kaba shabar, hynrei U Blei u ïohi kein ïa ka dohnud. Sngap. Ka jingpynsleh ka wan da kata kaba U Blei u ïohi ïa ka dohnud ka jong ki briew. Kaba thrang, kaba sliang, bad kaba U Blei u kwah ban ai kita ïa kiba U Blei u la jied ban ïoh pdiang ïa ka jingpynsleh. Bad kumta U Blei u ong, U Blei u peit, briew u peit tang ïa ka dur kaba shabar, hynrei U Blei u peit kein ïa ka dohnud kaba shapoh. Nangta hadien hynñiew ngut u la kyntait ïa ki khun ïa u Jesse, u la phah wallam pat ïa u David. Mar ïa wan u David, ka Baibl ka ong ba u don ïa ka dur jong ka jingibhabriew. Bad ki briew ki kwah ban peit ïa ka dur ka jong u David, ka don ka shap Blei ha ka khmat ka jong u ruh, uba rit, uba dang khynnah samla rit. Hynrei U Trai u la ong, to ïeng, ong ïa u Samuel, une kein u dei uba la sleh jong nga. U Samuel la ïeng joit, ba u la theh ïa kata ka reng umphniang ha ka khlieh ka jong u. Mar ïa dep kata ka jingtheh umphniang, u Mynsiem U Blei u la wan jur u Syiem David. Ha kata ka sngi hi, sngap, naduh kata ka sngi, mar ïa theh ïa ka umphniang, mar kata ka umphniang ka ïeng na ka bynta u Mynsiem Bakhuid. Namar ka jingpynsleh syiem, ka jingpynsleh nongïathuhlypa, ka jingpynsleh ïa ki shakri ka jong U Trai kynthei bad shynrang, kata ka dur jong ka umphniang kaba paw shabar, pynban ka dei kein u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U Samuel u la dap da ka jingkmen ban ïohi ba U Blei u la pynsleh shuwa ïa u Samuel, u pynsleh sa u David bad u Saul. Bad u David u la dap da u Mynsiem jong U Blei. Kata ka jingsngewbang bad ka jingsngewthiang, ka jingpynsleh ka dei ka bor, ka jingpynsleh ka dei ka burom, ka jingpynsleh ka dei kata ka iktiar lane ka authority ka jong U Blei. Ban pynphra ïa ki yoke, ban pynphra ïa ki lyngkor, ban pynphra ïa ki iktiar ka jong u Soitan keiñ. U Blei u ai da ka jingpynsleh. Markata baroh kiba la ïoh ïa ka jingpynsleh, to ngin ïakor ïa ka jingpynsleh. Namar ka dei kaba kordor tam ka jingim. Ngim kwah lano lano ruh, um don u briew jong U Blei ne ka briew jong U Blei kaban duh noh ïa ka jingpynsleh. Namar kata kaba mad lane uta uba mad ka thiang shisha shisha, kam don kawei pat ban ïa bujli ïa ka jingpynsleh ka jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor kaba lyngkot. O, phin pynkhreh ïa lade, wad ïa ka ïing U Trai, duwai dem diap, khmih lynti, thrang sliang, kyndit kyndit ka sawan ka jingpynsleh ka jong U Trai. U Blei un ai U Mynsiem Bakhuid ka jingpynsleh kaba khraw bha ha ka dur ka ding bad ka dur ka jingthiang kaba sngewbang bha. U Mynsiem Bakhuid un hiar. To U Blei un kyrkhu lyngba kane ka khubor. Phi lah ban ïasam bynta, share sha kiwei ruh, subscribe. Ngin sa ïoh pat ïa kawei pat ka khubor. U Blei un ai mynta ka burom ka jong u. Amen and amen.